khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka NPP ha Meghalaya, u ba dei ruh u MP ka Rajya Sabha, u la ong ka jingwan pynïasoh jong ki nongïalam sha ka seng kan dang bteng. Ha kaba kin don ki MLA na ka liang pyrshah bad na ka liang synshar kin sa wan ban pynïasoh ïa lade bad ka seng. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor ha ka sngi Ba Ar, ka 31 tarik Jymmang 2022, u Dr. Kharlukhi u la ong ka election ka long kum ka thma ban ïaleh. Ha kaba ïadei bad ka jingkynnoh bamsap jong ki seng bapher bapher ka NPP, na ka liang u Dr. Kharlukhi u la ong ba ka seng kaba lam khmat ïa ka sorkar ka shah kynnoh beit. Haba u la ai nuksa ruh ïa ka jingshah kynnoh jong ka jinghap jong ka dum jong ka ïing dorbar thaw aiñ kaba dang shna, kaba dei peit ïa ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, hynrei ka jingkynnoh ka leit sha ka NPP. Nalor kata u Dr. Kharlukhi u la ong ruh ba lada ki ïoh ban kynnoh ïa ka sorkar ki sngewtynnat. U la bynrap ruh da kaba ong ba ha kine ki khyndiat sngi KJCLF ka la khot ïa ka jingïalang ïa ki seng saiñ pyrthei baroh ban ïatai halor ka jingbamsap. Hynrei na ka liang ka NPP kim shym la shah khot sha kane ka jingïalang. U la ong ruh ba u sngewtynnat ban ïohi ba ki don ki nongïalam jong ki seng saiñ pyrthei kiba jingkdew kti ïa ka sorkar halor ka bamsap, la ki don bynta lang bad lada u don ha kato ka jingïalang un kubur ban ai da ka jingtohkit CBI. Namar ha kine ki 30 snem tam ba u don ha ka politik u ïohi kumno ka long. U la ong ruh ba lada phah wad bniah ha kaba ïadei bad ka jingmih jong ki ïing paki dulan, u la ong ba u la long u nonghikai hynrei um ïoh ïa ka ïing paki dulan kum ka jong ki. Ba ngi ai ka timing ka jong ba biang, namar kane wan ïaleh ka dei ka thma mo. Ngin sa ai ka timing ba biang dei. Nga tharai ki MLA ban join, ki ban haduh ban join kin don hi kumba lai ngut saw ngut. Ki dei na poh ruling ne na opposition ko? Kumba long mynta te tang ki opposition hi. Ruling te pat don. Kata ki ba shu ïoh kynnoh ba ngi lead ma ngi ka government ki kynnoh ïa ngi. Hynrei kum katei ka assembly. Assembly ym dei pat ka government. Assembly ka dei ka pat ka assembly. Te hynrei shu kynnoh ba ka NPP. To ka surok katu ka jingkieng, katu ka jingkieng. Hooid ka sha jia kumto. Haba jur u slap te nga la wan tu ka jingkieng. Ka mut khyndiat itu i halor i lah ban pat jur u slap. Lada peit lei katei ka across ka ïu namar ka dung ka um em. Katu ka nala, katu ka nala ruh ka da ïu. Te hynrei la within tang shi taïew ym don la repair katu ka la long ïu ka la long biang. Kine kiei kiei jia. Te hynrei kumta ka ïoh ban kynnoh ïa ka ruling party te sngewtynnat ka. Hynrei nga shu ong ïa kine ki opposition mo, ïa ba kynnoh. Haba phi kdew kawei ka sympriah kti sa kawei te kynmaw lai tylli ka kdew sha phi ka. Namar ba ki ruh kim da. Haduh kata ha por ba ki synshar mo, ban dei i kata. Te, ta ka. Nga lei katu ka sngi nga shu sngewbha ba ki khlem khot ïa ngi katu ka meeting jong ki. Aïu mo, jong kito ki khot ki balang. Te ngi tynnat ba ki don kito ki leader hangto kiba kdew kti ka sorkar, ba nga da don hangto te nga ong to kein. Ba nga da don ma nga kein, ngam ong ïa kiwei, ïa lade to kein. Ai kein. Ngi ruh la don politics kata snem ai kein. Ngi voluntarily ban aïu ka CBI ïa ngi mo, ba ngi la don politics te. Don hok te ki paidbah ban tip. Kito kiba don lang hangto bad ki mo kiba ïakren na bynta corruption. Namar ba ngi ruh 30 snem, 33 snem la ngam don ha ka governmental politics, nga don ha ka party politics. La dei kein, namar ngi lah hi ban ïohi. Lada trace te ngi ong ka kumno. Tharai ngi ïa trace bha naduh ba dang heh dang san, katno ngi ïa ïoh, katno ngi ïa duk. Bad kumno ki ïing dulan paki ki mih te nga ruh ba la trei tulop te. Ka tulop jong nga ruh kum nonghikai kam shym duna shuh. Hynrei de ban ïoh ïing dulan te kam ïoh phi.